Kayeng kasari ha kapratarik unailar arja arpusau kala syong ban bishar ya kajimudoi kabla yok pediang naka kenhon society kabla itu kum kayatra pat hakan he kasngi lala ban yoi halor kajingwan mi kadarbas nong mau senram ya kadarbas nong mau senram lami khmat dau ba VGK kenta unong ya saj bapau khmat ka jalla ubaya saj hamigalaya high court ubala pentem bau nong bishar ka high court ula batha ka darbas nong bakan syong perkhat ban syem ya karai. Kini kejing pentep ubak kenta kalong hadian kejing sengap bishar ka yeng kasri haka pratarik unailar arja arpusau ya ke muka duma persya ya ke sorkar jela da ka yatra halor kejing bam ailat ni ai no objection certificate ka dorbas nong ban penlong ya kejing le niam hakram mau jembun mau senram. Kamigalaya High Court haka nyotarik unailar arja arpusau kala penmi hukum ban khot hajar ya ke Deputy Commissioner but Superintendent of Police ke East Khasi bikin wan mi menta kasngi ke pratarik unailar arja arpusau ban jubab halor ke tai kapang. Ke yatra ke society ke bertemu penlong ya ke jingle niam beman lau senam kata haka shpau bat khatwai tarik unailar mentau senam arja arpusau kala mudoi hakmat ke yeng kasari namar ke jingbam yo jongka ya ke no objection certificate nakiba kala mudoi persya. Habakran sikilat pathai kubor ba kenta uloong baka kam kadang sa haka yeng bishar bot umla ban batai lut ya kijing ya tai ha yeng kasari hendrai ka dorbas nong mau senram kan hab ban syem ya karai da ka ba syem jing mot lang na ki baya don benta baro jing dawa jong kani ka group apo high court ban yo jing bet ban let kani ka yatra kamu ka baya kejat nang ni sedu sa mau senram ban yo ban le nyam le ka ma po tu ka krem mau jimboin de kala dan ka jing persya jur na kaliang ka dorbas nong namar ba kham ay ke NOC ba haki por ba menswa ke adan ka jing ben khen ka jing bam kongo iki kendon dia mentah nong bishar baran buram ula keren la pensutu bahai ke iki member jong dorbas nong assistant dorbas nong secretary porkhat ki don lang di ka point hi kalong ba mukha ba kanong volatile kani ka situation namar ngai i ba kanang kadan ka jing huri hura na ka daw jo kanyam na ka daw di jing long jai banrio di nong bishar hi ukwa bandon ka jing penbet da ka basup ka basang di ka point kalong ba ula bret sa ka dorbas nong ban bishar bahai kani ka kam namar ngi haban perkhat lu kani ka tourism area kani ka tourist spot kata kadang ka tourist attraction nimla len ya kata ka jing long ka jing attract kata ka snong mau senram ka jing attract jong kata ka krem ka point kalong ba nimla ban comment han alor ka deliberation hapo court nama kadang long subjudice tin rei ka darbar hi kan syong kan bishar kani ka kam hadin bala kenjo kten ki members jong ka snong kabamut kidan ki stakeholders ki NGOs ngasai ki kadar basnong kan haban lumlang ikiru kadan kaseng kasirun te haban lumlang di namar ba kam kalong subjudice nimda ko e banai kan no ka commitment di orang astana basnong dan hanin orang basnong dan hanin kidan e ban kali ben ki di nakala jonga hi ngam ko ban kan tam namar nakala jonga hi ngam ko ban dan ka jing song sain ngakwa bakan dan kata ka income nakalian jong kasnong kadi benio profit kadi benio benefit ti ka point nga bakiwan ki toresi kadi ka jing mentoi ka snong badi ka hima ti tangkata hi im ko ban comment halor ka mata ka balong subjudice apo ko lunu ka yim besar kan som besar yang lor ka yim besar ka mtre ban ai ka tarik ka jangai kalabu kharsau tarik ko simbyang ni ka kam ka por mister di kata kapor ka dor ki members jong ka dor basnong kilaha banwan ra kino ki rai jong ki badan pu dor basnong ke ba ke decide te hang ne hi mentang am ko ban kubur la ni ban kren ban penpau ke kata ka jing thu jong ka ko bagi banda yung bisar hi ka sutu ya jing long try jing long hak jong ka dor basnong mosenram ya kani ka area ka badi ka badan ka mau ka mau jing di sisin baka accept baka ini kadi ka dorbas nong belum try kepada ka stakeholder major stakeholder di lasi ka kadi ki wasutuna di haba kalong hata kadur tingir ni accept kata kala ka jing ong jong yung bisar baka di bangi ki badai ban bisar badai ban ai karai di yano ngi ban khang di ndai wala kataru ka collaborate sa ka dorbas nong kan bisar
ni kum ka dorbas nong hi abang ikran kum ka religious i ngimda sutanat ikta Nomor bagi ong kaya tra ki ban kan don ka jing lek mani kan ni tai hang ta. kaya tra kamu ka jing ya kijat nang ni siapo mau sundam ki wan bai biang kata ka de ka jing sutu ko jongi nei banong man le nyam le rukom ka de kata ka bangi persya jur bat borhoi ki stakeholders ki persya ikta ka jing le nyam hanta po krem mo jubat ya kata dalile ngimla persya kata ngimla ban ong okey dalile bo Teka kur ka menjur ya. ya kata kasi menjur ni jimu menjur kumang orang femina kadai ka kam kanang long subjudice ka dorbas nong kanang syong kanang pusan kanang bisar kanang kam ngimput ai kanang no decision mata Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.